Ngin Sdang no ya kane ka jisakri jangi yo blay kum ka jing semla KJP ngi lengba kane ka sing ka kyrpang ka yut Sunday arajar arpho ha ka basang ngidon ka dag ba kraw ban aingu yo blay bawlo sya sobhaya ngi kum ka jing semla KJP ngi ban pelong ya kane ka jing seng ka kyrpang ha kane ka por bangi duai ba blay Jingkyrkhu yangi lengba jong kani kapor bagi di benta baro ya kepanginyo pendap kum ke Synod kinlong piang hun hakmat ka khet ke jisne ke jong blay na ka benta ka jing semla KJP Synod sep ngi priang sabahai phi baro ki prabangai kampel lapidon hakano ka kan hun balang bar hakajuk poru Ni priang sobai phi baro ki para samla kan thei bat sinrang ki badan hapo ka jis samla KJP Synod sep ngi bat nga sim mi ka lat ban ai khublei yut Sunday basuk bat bakamen ya phi baro ha ka kateng bat thiang tam ka jong trai bat unong pen em jongi u Jesu Christ lengba jong kani ko online worship service bat ka Jingrwai ka jonga kalong bau blay Jingkyrkhu phi baro ki pasamla jong ka Synod walangi don hapleng jong ka jing jong ka jing em lengba jong kani ka jing pangklam COVID-19 Hynrei u blay dilau jong mensiem un penchai bor ya phi met bat mensiem ha ka jisakri ka jong phi ban pengklan yala ka jong ka balang hani ka por suwa wangin ya chaprang ya kani ka program ngan sobha ban khot ya tamsan jadi nong sit secretary jong ka jisna KJP sep ngi bai sobha ban persngo play jongi ya kani ka program ha kani ka por ka program ya ka baka jeng samla KJP Synod sep ngi kalapan bej ha ka sngi kan long kumde banyalam ya ka jeng seng da Rev.D.H.L.Nongbri ibadi chairman juga jeng samla KJP Synod sep ngi Banyalam Jingrwai dari Massar Baiainehskhem Kharumlong yang tanginyo ya kejing Pule baduai na Ms.Susanna Donbon nginyo ya ke Jingrwai kyrpang na ke Synod standing choir yang tanginyo ya Nongkren na Rev.Dr.R.R.Cunville hadin jong Nongkren nginyo biang sakawepat ke Jingrwai kyrpang na ke Synod standing choir bat nginyo ya ke Jingkyrkhu pynwai na Rev.K.B Snaitang Secretary in charge jeng samla KJP Synod sep ngi kade kelong ka program ha kade jing sakri Jingrwai da Jingrwai ka ba sans pa khan nyau bat sans pa khandai na ka barim ha ba jing em jong phi lapan khi eryong jing kermen la do baro kathalalong nyau la ki Jingkyrkhu jer ya ki baro ayu boble la le de phin salingo ka Jingrwai ka ba sans pa khan nyau bat sans pa khandai Jing bim chong pi la ben ki eryong jing kermen la do barokata la long yo la ki jing kerku jer ya ki baro ayu bale du beite pensa Jingkyrkhu jer ya ki baro Jingkyrkhu bubleila ben yo Jingkyrkhu jer ya ki baro ayu blale du bleite pensa ben
bapi pechagi ba kerhai kaspa ken mau bris ula kam unsha eu lagi jingkyrkhu baspa kam wanra kanong hapling Donbon iu try pengka Jingkyrkhu jeriaki aro Jingkyrkhu ubela benyo Jingkyrkhu jeriaki baro ayu dale dublate pensa bengo kumta abdeng kijing elaret crown Badu jingkermen budol try long town Deu lagi jingkyrkhu putra pen pai Jing shine pin yo adu ba jing le kan bai Jingkyrkhu jeriaki baro Jingkyrkhu bublela benyo Jingkyrkhu jeriaki baro ayu blane dublate pensa Subhaban khot ia Ms.Susanna Donbon subhaban yalam yangi haba Pule ya ketiang ke Jong blai bat ke Jingrwai Soban yo bandit lang blai ke Jingrwai ngan Pule kat tu kan na ketian ke Jong blai ki bala abansham na ki san benta na ka gospel ke Jong wing Organist kan long ka bakhat san kad khot ka bakhat riu khat phra khat khandai kum chu ru na ka efsos kan long ka basan kad khot ka ba phra du shpho ka shthi ka ban kong Organist kan long ka ba ar kad khot ka bakhat san ru ka bakhat riu bat kum chu na ka shthi pol apostol shikinong room kan long ka bakhat ar kad khot ka ba ar ba kum chu na ka shthi ka ba ar korin kan long ka ba lai kad khot ka ba ar ru ka ba lai kintian ki ba angkum ne phi phim sham la jet yanga Hynrei nga ngala jet ya phi bat ngala thung ya phi ba phin yo yai let bat se so bat ba uso jong phi un yai ne baka ke ru ba phi pa nau to pa ha ka kerteng jonga un ai phi lada ka Pyrthei ke shun ya phi pitep bakala shun yanga man shwa ya phi lada phila long na ga jong ka Pyrthei kata ka Pyrthei kan de I ya la ga jong Hynrei na ba phim long na ga jong ka Pyrthei Hynrei nga ngala jet ya phi na ga jong ka Pyrthei na mar kata ken ka Pyrthei ke shun ya phi namar phila julong meno ka jingdum Hynrei menta philong ka jingshai hautrai to ya te kum ki khon ka jingshai namar uso jong ka jingshai ulong ha ka jingle abha bat ka hok bat ka jingshisha baro da ka batan ju ka e ka bapan sngo bha ya utrai phi wat I ya ka Pyrthei lemne ya kita ki e ki ru ki ba ha kata ka Pyrthei la da no no ru I ya ka Pyrthei kita ka jing I ukpa kam don shu ha u na ba baro ka ba ha kata ka Pyrthei ka jing ko abrai jong ka do bat ka jing ko abrai jong ki khmat ba ka jing sarong thala shaphang ka jing em kamlong no kupa Hynrei na kata ka Pyrthei ka long bat kata ka Pyrthei ke ya jano bat ka jing ko abrai jong ka Hynrei uta ubale e kamon uble u yai sa bom chukut batuat pen seriam rengkat yala de bakan ka Pyrthei Hynrei to pen kala dono yala de ken daga jing pen thama ye gi jing mo jong phi khnang ba phin yo tip ka ba kumno ka long ka mon ka jong blei ka ba bha bat ka ba pen sngo bha e bat ka ba chanai de ma phi ken phi long ka ta ka shi thi jongi ye ka bala tho ha gi do no jongi ye ka bala ithu bat la Pule de gi bru baro ki ba pau shna ba phi long ka shi thi ukres ye ka bala 3 minute dangi ye ka bala tho om da ka sia Hynrei da mun sium ublei ba im om ha ki maulung kenyap Hynrei
hagi dok lang kenyap ke dok nut ken to blen ke khu Pule ke ting ke Jong ble tu min le Pule ke Jingrwai kok pa jungi ubah neng try ngi wan mandam hagi sala ke chat ki ba khut ki chomekin try ban ai ngu mekin try ke chindor kat ke chomekin able leng ba jungi kata yo ber shreu ko try just ngle yo able ban shekri ban mani ban yaro ban pen cry ke teng ke chome ko try leng ba jungi step ko try just ngi don hagi ke chaka ken ko try ke yeng ke bakan tang ke chome ko try mengin yo able ban yeslok bat me ko try just mengin yo able ban shekri me ko try mengin te ke duan khamat ke chome ko try leng ba jungi step ken try me I able leng ba jungi ka porgin able me yet able ke don ke chongi ko Memetep ablay ga don ke chongi ko pa leng bachun ka por abo men simu chome ko try nyo ban khilai lo bachun ka por try ngi don kami ke chalam ga chome ko try ngi don kami ke chalam ga chome simu khu chome ken ko try ngi sngo thu ablay bing long tang ki brek betlot ko try ngim la ablay ga bor ga ching ko pa try ji ngi don kami ke chalam ga chome ko pa leng bachun ka por ablay ki ek baro ko try kim nyo an pen dap han ga step ko bam ken try om da ga jing start ka chongi ko try re ga jing alam ga chome simu khu chome ko try ji subi abo men simu chome ko try nyo ban khilai lut hagi don ge chungi try don kam ko try ka bohar ka chome ko try ngi sngo thu ablay bing long tang ki bre ko try ngi sngo thu ablay ngim la kan try ka bohar ka chungi ko pa try me yo I ablay kum ki khon ki chome ko try ngi ra khe ga si king ko try ka si ba khrau king ko try ka si ka bakar pang kum ki khon samla ko try juswe mengin yo ban ra khe ga si king ko pa try juswe rap ngi ablay ki khon samla ko try juswe mengin ra khe ko try juswe daga jingalam ga jaman simu khu chome kan ko try juswe ngi sngo thu ablay kuma ka thim ko try ka kran yingi ko try just be mangi ema ka Pyrthei Hynrei wat I can try ngi long kum ki Jong ka Pyrthei kin ko try yarap ngi blame ki khon ki chome ko try ngi ya kin try kan ka Pyrthei kin try mangi long ka jing shai ki chome ko try ngi long ki sakhi ki chome ko try I will le ablay ka man ka chome ko try mangi na man pen sngo bhai me kin ko try just be try me yet ablay ga don ge chung try ngimla ablay ban buri na khan chome ko try me tep ablay ga don ge chung ko try me tep ablay ge chung ma prakhat ge chung try ban khuj ablay ga don ge tingit ge chung try me lo ma bit ablay dam ta ban shekri ban yero ban cry ga teng ge chome ko try just me yo I ablay just be ngi emagri gisngi ge try gisngi ge bdat ge jing e ge jing lekin go try gisngi ge baman go try up thap go try pen jon ik khun samla go try what sha ablay ge bor ge jong baman go try ban tan no ge chim ge jing go try yang asanda ge jing ge khun ge chome go try just me what I mean no ablay just me min ya me shwa ge jing ge jing go try a bing long ge shi thi shi we pat go try bing pen sri maran kat ele ne ba kan ka Pyrthei kin try kum gi khun ge jing shai bing long ge ta ge jing shai shi we pat go try ma ki we kin yo I ablay ge dur khmat ge chome go try ge jing me lang gi khun ge chome kin go pa try just rap ngi ablay yala mi ko try just ga bing dang shakri me ko try pendap ablay ga kamla ko try men sim ko chome ko try doran kat ablay ini ka porgin ko try just have gini an pendap ko try just na ko Pule ga ktien ga chome ko try ga Jingrwai ba kum ko try ga ktien ga chome ko try min yo sngo ga porgin ko try kan long da ka bor ga jinglam ga chome sim ko chome kin ko try just doran kat angi we pe tra kip dalang na ka porgin ko try min yala mi ablay da men sim ko chome ko try doran kat ablay kum chu try shakri ga chome ko try ban sami ga ktien ga chome ko try me yo I ablay shakri long e ko try just be long tong tundang jing tan sawa ko try just re ka bor ba ga jinglam ga chome sim ko chome ko try rayu ablay ka khamra ka bahanin ko try just be bak ek ba mi na shakri ko chome ko try kan long ga jing bam yingi kum ki khon ki chome ko try ba ka long ka khubor rong kong e yanga ngi lang baro ko try ki bedo lang ne ka por ba kum ju ko try bi snga ba shash ko ga khubor ken ablay begin hap hak ta sbo ko try just begin la ban se ki ta ki so ki belai phu sha nu phu sha ba sha ki so ki be biang kat kum kaman ga chome ko try just ngapan ken tangi ka por ken ko try ki ke baro ko try just given pendap ko try just am da jing start ka jongi ko try and re ka king ko try kan long da ka bor ba ga jing lam ga jong men sim ko chome kan ko try yarap ngi ablem ki khon ki chome ko try just be mangin ya kan ko Pyrthei just be I mangin ya da ga jing ko try ngi sngo thup le ba ka tien ga chome ko pa ka ong try ba khlem ga jing ko try nam la ablem man pen sngo bhai me ko try yarap ngi ablem ki khon ki chome ko try just be mangin nget ya me ko try om da gram yang shintur ga jongi ko try re bing nget ya me ablem da ga don baro ko try ai ba ga don ga jongi ko try kan nang man wat ning kong e me ko try menginang menuat neng kong me ko try ko mag tien ga chome ko pa ka ong try wat chuai gi ma ga chome ko try ba nge ko try ki baro man sa alang tam hangi ko try yarap nge blame gi khon gi chome ko try menginang menuat ye me ko try ga don baro ko try ko mag tien ga chome ko pa ka try magita gi buat inga kin syam inga hab ki wat inga ga don baro kin ko try yarap nge blame menginang menuat ye me ablay ga don baro kin ko try shimti ablay ga por ko try ki baro try mi pan pendap ko try kan long kan try ga ba me ko try me la padyang hon ka mat ka khat gi jing snake ga
drome ko trai shim ti kan ka por kan ko trai ai ti bang shane ag Jingrwai ka drome ko trai shim ablay ka jing khat ka pai ka jong ilang baro ni por ngapani kini baro trai ju sum ka man ka jong Hynrei ka kum ka man ka drome ko pa ye pani kini baro teng trai ban kun im jong Yesus Kristus balong ju ne mentah bat sidik bam chu ko Hakan kapur ngin ya poi pat cakawai ka bentah hakaba ngin yo ya ka Jingrwai kyrpang na ka Synod standing choir. Kani ka Pyrthei bangi em ka long yeng Massar ka long ka jaga ban pynwai ya pi bat ya nga hang ning mat si bun ki jing e ma man la ka ski ban ya den ti jing shi sha ka long ba e yang ben I thuốc ya la đi nghi long ki Kristan Hynrei ki cam jing lệ Jong ki long ba bom man ble us ngô si ha ba u yo I cùng ki khôn sam la na mar jing hagi jing thala cô khôn sam la sha nôi jing em nghi bên cho ken mau ba u play u don ban ai cả bài no kat kum ki jing le jong sabi shar shi sin kasi kalaba mut kloy chwa jing jot kalab yangi phai no men ta ko khôn sam la ka por đang biang đặt bau Giêsu udang khot đang pli ka jing khang nghiền nòng bên nốt chô ki jing ngong ha Pyrthei ba ka ai nghiền long ki sa ki ba pha nghiền nhai sam la sha nôi jing em nghi bên cho ken mau ba u play u don ban ai cả bài no kat kum ki jing le jong i un sa bi shar shi sin kasi kalaba mut kloy chwa jing jot kan lap yangi ha ka Pyrthei em ngim long jong ka Pyrthei to ai ngin long ti blasil pa u play ling ba ka jing shayap jong me ko try nghẹt ba mê la la nuốt yang cô khôn sam la sha nôi jing em nghiền bên cho ken mau ba
Hakri kapor ngamla klem da ai kublai kyrpang ya ka Synod standing choir hakapor ka balengkot Hynrei kila shim ya kani ka benta ban ai hapleng jongi ya kani ka Jingrwai ka ba dan jumut sibun bat ka Baiainehskhem bat kani kapor ka bangi ngi em hakni singi titu blei Nongkyrkhu ya ka Jong ka standing choir jok Synod ha ka Jingkyrkhu pi lengba Jong ka Jingrwai ki para bangai bait baro bat ki para samla kenthe bat sinrang badan hapo Jong kani kari ka bait ka jongi kham tamru badan hapo Jong kani ka jing samla KGP Synod sepngi pakata kalong bangin nyok ngong no ya ka khubor na ka tiang ka Jong blei na Rev.Dr.R.R.Cunville pastor na kalian jongi ka jing samla Synod ni priang sampai pi document hakaba haipor balengkot Hynrei pila pen ko ngu ban ai hapleng jongi ya kani ka khubor jok ting ka jublei lengba jong kani ka youth Sunday program arajar arpo tinggal bu ka Jingrwai ba blei unkul khu pi lengba jong kani ka por baka khubor ka bangin yo ha kani ka por kalong ka Jingkyrkhu nam ta jongi kum ki khon samla bat ki para bangi baro bodon ki bapet ya kani ka online worship service Rev.Dr.R.R.Cunville ilalong u ex-moderator jong ka Synod bahaju kapor u presiden ru jong ka United Bible Society Worldwide tinggi semua sibun ngi semua kemen sibun bai pastor layo ya kini ka benta ka bakrau ban long kong wei na syakri bakodor ban trei ha kani ka benta ban nyalap ya ka gospel hoi i pastor Cunville ila jodotkat bat ngi kum Synod hakipor kladep badah kani ka Synod balong halum sok klur pastor ila ai hangi ya khubor ka ting joblei bat kalong ka syak ka Jingkyrkhu yang ngi kum ki khot samla jok ka Synod bat Nongialam ru ba kani jan mien i pastor in ai hang pring jongi ya kani khubor ka ting joblei ka bangangai kalong ka Jingkyrkhu bor yang ngi kum khon samla ha pleng jong kani ka jing jok ka jing em leng ba jok kani ka jing pangklam COVID-19 handai keleng ba ka khubor ka mengisayo ani ka por kalong ka Jingkyrkhu namta jongi baro kum ki samla jok Synod i pastor Cunville ai hangi apre jongi ni kapor ya ka khubor jok tin jublei bat isimru ila ka Jong ka benta ngai go jublei bangla benjadan khat bat pi ka je seng samla jok ka Synod sepngi hakani ka youth Sunday bat nga kwa ban pen kemau yang ki khon jong ka balang ya ka wei ka jing shisha ka jing krau bat ka bor ka Jong blei bat ka teks ka bagalajit hakani ka sngi kalong na ka kitab Isaiah ka lenong ka pasau po ka dekhot ka balai po wei ba ong kum ni ngap ekani wat ki samla kin sgau luwai bat kin sgau thai bat ki rang samla kin kilong khot Hynrei ong blei kita kibab kami yau try ken pentamai bor tonya dwai ablei ngi wana khamat jong me kani ka po sai sin pat ban kerpa cha me ablei ba men ple ki jing khang jo ki do nut ki jong gi ba nyo sngo ya ka sur ba thiang jo men sim ba khu ba kren na po ki do nut ki jong gi yera bingi able hekani ka por bangi nyoma thamai atrai ya ka bor ka jongmi namar kini ba rongi pan hakateng u Jesus Christ amen ni em hakis ngi baka Pyrthei baro ka ut barka jinjasat hadu kata balesi kum kane ko khon samla jong kari mpuju shem ne yo i hakajing ya lenti jong khon ben riu balawa pe ki jing ja hakani ka Pyrthei ka jong i ngasngo ko bangi baro nya milang ya kane ka jing ka ang jong nong roi sam hakasam ko panyo ka khot ba khandai bu ong ublei ulaklet yakaban isnei
Ula khang no khop yala ka jing isnei ha ka jing bitar. Bo na ka ni ka sngi. Ki kli ka ni ka jing kli. Hey ublei hak bedeng kini ka jing ek bang shem menta. Bon ki kon samla ki la do ila ki kam. But bon ki samla ki si ya ka laway ka jong ki. But bon ki long ying ki aksat kat bala. Ban psa ki khun ki jong ki. Ay kum ta ter ngi shem ki ni ki jok ba menta. Ba bangi phai sa ka tin ka jong ublei. Ni shem ha ka kitab Isaiah. Kalau nong kebalai pun rewa dua lai pun pra, layu I bau news asiraya uzek nasana sharip uwan banhir thma iki khun Israel. But nang ta pat halen nong kebalai pun dai ublei ula pa unang tu lupa ban ong mdei ta kata menta pat ublei wong ngan pa ya na Babylon un Nebuchadnezzar ban wan hirsma iki khun Israel. But ban ring mrau yaki baro. Marawa Pule ka tin ka jang ublay nga somboy asngo bagi kun Israel ki lenyar siya ublay. Ablay balay ba men siya yakani banja hangi. Siya no medon ablay mebalale ki kamba hari Egypt. Melaklet yangi. Ka Bible ka ong bakal nang ka basaw po ka takot arpu prater ublay la juba biki ko Israel abaki mod ba ublay la klet yaki sngap ka ong kumno ka ktin ka jong ublay wong kumni mem shim la tip mem shim la yosngo ublay bam ju kod utrai unong thaw ya ka bakot ka Pyrthei ju sngo luwai lemne ju thai undon jing yit ya ka jing shem phang jo wai la ka bor haki bas ngol wat but how bom don bor open roy ka bor wat ki samla kin skol wat but kin skol thai but ki rang samla kin lon khoi Hynrei kita ki bab khmi yo try kin patnai bai bor kin her sha jrong te ki thap nyang kum ki pukni kin mare bat kin nom sop that kin ya bat kin nom snol wat pi ki ki khon Israel ki lating ya kalawe ka jong ki bat ki liu blay ba be ki liu blay bat kum don ju bab yong ha ka khot ba afru nyo yong labori ya ka linti jong inu try kalong bagi ong yo blay blay ban yo I ka jing pang ka jong dot ka jong hi man yo I ka e bangi ya lamba ka Pyrthei ka ni ka juk ka bamanta mention don sha yang I bangi ya lamba ki ni ki e baro shano medan blay jong I kumau kitab Job afro lailan nang ka khot ka balai ong kum ni Job banda tip hangno Bangalaban shem yo banganyo poi watado ka khet ka bishar ka jong ki khun Israel ki mut baublay ula fail yaki Pangam tip khun samla jong ka balang bat pigi khun jong ka balang ke ba piya lenti ka ni ka sngi ka manta ki jing yele ki jing jinjar Kijing pangga dono imat ko bamla banja no badaba pe ka ribe jong ibon ki si de kalawai hagaman sim la jong ban mata ki yeng ki sem bat ngi kli shano medan ablay hapdeng kini ki baja ka Pyrthei menta telok we habang ishem ya kani ka jing habang ya kendu ya kani jing ja ka bang yaksat ha ka jing im ka jong I habang imat dan jubab nak ka be ka benai si ka benai si poi perkhat ha ka te ka benai ka sakut mkut
Dehakum kini kipor. Mereka por kukun kabalang. Bangim day ban pet no blay. Ngim day ban atin you blay. Ngim day ban atin you blay. Day kum kani kapor. Bangin mare siya ublay. Hynrei ko wasong si kalong kani. Babu nangi kikun juga balang. Nyimput ngau tu. Kat no kraw ublay jongi. Bagi kon Israel ru, ibalamat ki kambak ki bakraw no do bagi min dari Egypt. Kila klet no, ya kajing kraw ko jong ublay. De namar kani ka daw, ublay hakani kan katukhat ka ba ru pra kani ka lenang. Uongkum de mem shem latip. Bar ko ben mawe ki ngadai ublay bam jukut. Unang tawi ke bakut ke Pyrthei. Bapak kemau yang iwang kumni. Dan jing yit ya ka jing sempang jong u. Hoi lok we kun ka samla. Jong ka balang. Uni ublay jong i. Ulang ublay na bam jukut sebam jukut. Ulang ublay badan bor baro. Bat ublay ubatip baro ki ki baja hakajing im ka jongi. Une uday ublay ujongi. Baraki juk ki bakmenta idai ban shania hauni ublay. Hapden ki jing shem jongi hakini ki sngi. Hynrei. Fikili yang akong pastor belakam niaw. Kalau ko pastor Nongkren kum tahan Hynrei pastor. Kum no tengan chania hau ne ublay. Ubay mat ba jubab ya ka jing lenyal jongi shau. Kum no. Ko ki kon jo ka balang sngap ba. Ako abanya tu ya pi bagai ka Bible ka ya tu. Ka Bible ka syai kedal ba ong kedon ki ki ba ublay ya tu yang i. Dan ki bo blay uburi nangi. Hagi kitab Deuteronomy kalenang ba arpukundai ka tukhat ba arpukundai ka ongkum ni. Kita ki ru ki bari. Ki day ki jong utrai ubau blay jongi. Kabamut. Bagi dan ki bau blay ujit bam nung ya thu yangi. Dan ki pat bujit banyak tu yang i. Pat bun sin hakajing im jongi ki kun jaga balang ublay ubat ki haladi umya tu yang i. Lagwe kun ka balang. Pila ban keli jeng keli ublay. Hynrei pimla bandawa ya ka jubam no ublay. Haba ngidawa ya ka jubab na ublay. Te ni challenge ya ublay. Nawal buwang hangi. Siapa ka tien jong ublay. Dan jing yit ya ka jing sempang ka jong u. Dekini por bakum kini. Mangidiban Baiainehskhem ya ka jing nget jong ya ublay. Kasong au ban batay yang i. Haba play kot kubor ba pay ki news bon ki bri ki ba ban batay kani ka COVID-19. Bon ki bri. Dengan batay mga isya pay ka tin ka jong blay. Nama wang don ki a. Ba nung batay yang i sapang jong ki. Te ko kun jong ka balang. Wat atatin ya kajing don rengkat kajang ublay bat pi. Wat atatin ya kabur kajang ublay bat pi. Wat atatin ya kajing isnay pa kajing eat kajang ublay ya pi. Mar ublay jong i ukeli bat no te pen penyasrim yang a bangan long ba Maria rengkat
ông tao bạc hùi bat nô tê punya pasir ubelai jongi baru ubelai orang nyarap ya pi pabiso tu ngadai we orang skap orang tu kumi dah lagi kemat sejerang batu kumi ruai bela tahu ya kini bapen mino yu pat ba jongki dak banyo ukhot yaki baro dak kerteng hitip kan nu lagi skror kita na beneng kita diki million baru belai wangala tahu iwe piwe baru belai wangala jer kerteng iwe piwe iklor habeneng ti adau ne belai jong iu bedon bor kan ni wala tahu iklor bobi tu iwe piwe iklor pitarai bom tip jaga kerteng jong pi wat modur bau belai yo i ya ka bapi ya menta ha ka jing im ka jong pi himnut banya thot ki paralak himnut banya thot ki bahai ngasem le belai du tip kemau jisul angkum ne ka gospel Matthias ka nang bespo ka got bar kun dai kim jude arpisa ki atli ki semye reni kita ka wei kam ha ba khndo khlem ukpa jong pi te balai kun ka balang bangi artatin yuni ublei khadni khane ka problem jongi ki kristana kani ka juk ka menta kalau baka jingya dai jongi bo ublei bon sin apan sonong rim tangga sngi ublei si ublei jesa ing men sngi takata bo nangi khun kristan input coach chaka jing long jongi bangin phya yu blai banong blai jongi man ka tayo man ka si jong ka tayo bo blai jongi pa jong Jesus Christ unlang bat ngi bat ka Bible ka ong bo ni blai jongi udan rengkat bat mi habor mangi kmen ngi sngobha bo long blai ru haki por bakun rum kun ram ka jing im ka jongi bau long belai ru ka por bangi o thau bau long ru ka por bangi do Jingkyrkhu don tang wei ublei den nakani kadau baka jing jan jong i so blai kaput jan hadu kata-kata babu nangi khot isngomut bau blai ulong absent naka jing im ka jong i panaga ktin ka jong blai ong kumne haka por bangi mut bau blai ulong absent naka jing im jong i haka por bangi ya lamba ka ski ka jong i hakini ki por ublei u ong ya pi bajanga skap ikik tien jong ublei hagal lenong ka balai pu wei Hynrei kita bak mi yau trai kin pentemai bor Hynrei kita kibak mi yau trai kin pentemai bor ublei ong de tangkata mga kwa ya pi banle hakini ki por jogane ka pandemic ba pin up kmi yo try kaban ayu kani bo ong kumni kaban kong kalong kumni bangi dai ban pule ya ka ktien ka jong blai kama kita gisngi swa ka di ka pandemic bon ngam ya kendu ding bun kam efi paston dan por ban pule ka ktien ublai Budi yang gumta, mentah pat, don porem, penlut por, ban puli ke ketien ke jong blai. Budi ke hagan ngam sautu. Ma bengangan kod yo palok be jong Billy si angkum ni puli ke ketien ke jong blai wat lapim sautu ru puli be jaka. Kadang ke kamayan, hagan ke ketien ke jong blai ke bai bor yang i. Penut por
ban Pule ka tien ka Jong boleh kini ki por. Berkabar pat pedot por ka Jingrwai. Ndai ka Jingrwai ba Jingrwai suan bam dia. Ban ya janu boleh. Kum nongan duai su boleh. Boleh long paralok jong pi, long nang penim jong pi. Syukren batu. Pila jubu time kat no pi penut por ka Jingrwai. 10 minit, 6 minit, lain minit, 1 minit. Kan upor pun upor bagi paralok. Sedang kenta, si kenta. Baru belai pan tang 10 minit, 6 minit. Keren so belai ya tu baca ayu kata kasngi tak Jingrwai. Mengakulan ya pi punya amal ke jing sok ke mensim ke jong pi. Jingrwai sausen ega kalen nong ka balai ka khar ba rusan ka ongkum ni utrai ulong babha ikita ki bab kermen ha u ya kata ka mensim ka bawat ya u bonangi ni wa ju blai hai por bingi jinjar le ka jing si sha ka long bingin wat swa yu blai swa bingin chemi ka jing jinjar barwong kum ni u blai hak mi Kita kibab kami yau try, kin pentemai bor, kin yo yaka bor kabatamai, ngan pentemai bor ongu try. Rei jong iun ayangi ka bor, kat kum kani kat khot mala puli, haki lai teli ki e. Kabaneng kong wang kum ni, kin her sejrong de kitab nyang kum ki pukni kini ki eagles ki don ka thap nyang ka ba praput ba pina pe ki kim ju ka we kini ka thap nyang super ki thap nyang bat kal ka yarap ya ki ban her hakatien phareng ma benga ki ong thermal soaring ki her bakal seneng surung pin punut bor ka yarap kal baru belai wangan le kum thaya pi kini ki por nganyara ya pi papinya lamba kini ki jing Jacob kalen nang ba saw ka thot ka phra wong to 1 hajan yo belai te 1 hajan jong pi bar ka bar pat wong u belai kin mare bat kin am so thai u belai nai ka bor ka pathamai wan kum ka sin ban kong ban ra yang Hynrei kasih ke bahar usya yang bagi nyihat lembah kijing wong kum ni ublay yang kita mare ku kun jonga ngan ai happy ya ka jing persat mensim sa shisin kanang ba pila pan peteng ya ka jing mare jong pi haktin pareng ma benga ki ong the second wind unai happy ka jing persat mensim Sahisin papila ban mare hapdeng kita kijing ki bai kan do unyarap ya pi lada pi pe sha ublai wangana ya pi kajing persat man sem sahisin hapdeng ki problem ba fiat papila ban ya hapdeng kita kijing Pat ke balai, pat ke rukom boleh keluar kan ni, wang kum ni, kinyat, pat kin amsung luat. Aban kong wangan rat dek tap diang jang pipin her, kabar wangan ay mensim sasisian pipin mare, mentapat pemla syuk ban mare, pila jirem, pila sungai. Pimla shuman mare pshuya top. Pat skap ba. Ublay hakapor wa pila thai pila jrem. Ba pimla shuman mare pshuya top. Ublay pen kela ya ke jing pa ke jing kenrum jong ke jing jong pi. Nung weng no ya ke jing jinjar na ke jing im ke jong pi ju bab kum ba jing dwai jong pi dwai yu blai Hynrei un le ka ra ka
ก็ดอนูดก็จงพีบกิตากิจิงจินจาร์เข็มละชูปันดูจิงกระแมนยาพีแล้วนี่เป็นสีเรียพีแล้วนี่เป็นหลอดยาพีวายกับบอร์กับพลาอะไรกันดูชิบุนกิบริกไปยัดเซมกันนี่บนละบัญญาลำบากกิจิงน้องไรสามองอุตรายลองกับบอร์จงกิจิงจงอ่ะก็มาสตีเฟนคำเกี่ยวกับapostol dan nang banjau samla tang samla bah yang lai pu arsnem la shalen them ma nam ta kijing sakhi jong Jesus Christ no klem da ting ula shalen them ma don da hiya la yo ka bor ayu ban he yo ka ni ka bor ka khot ka ba san pu san ka ong kum ni kan len nong ka banjau Hynrei bo long ubadap Donbon sim bakui Uyo yakabor naublay. Nasi kwa ban pun kemau kendiat jangi. Sipang away po samla. Balaya lamba kiai bakam krau ban ka jinjar mengiyan mangi. Balasya lebeng kam palat haduk kata-kata banyak Uniu samla kala sempat yu na met. Bala pen mong ya ka met. Baka gos ka nong rai samong ki pen lor. Ki long lor ki la lor. Ya ka ying dong jonga. Ki la pen long jrong ya la ki nor. Baki la sa da ki prek. Ya ka kti. Baka kejat ke jong. Baki la peng pan sengat sya. Baka la tar ka kri ke jong. Bala rayu walor ka ding pena. Menolak kata kejing pernah pedang kita kejing jenjar jang Lalanyar siya ublay ong kumno. Ublay jonga. Balay mino yanga. Kaya kajubab. Uyo na bleng. Kajubab. Uyo na bleng ang ka Bible kalong jar. Lalanyar siya ublay no yanga. Melina beneng jar. Lakloi ban sya nam ta jong abat pi. Laban mi la kasnam. Lebo lenyar selau kpa jong u blei. Jar ka beneng. Ula ban up. Ula up. Ada kasgi ke balai. Angka Bible. Ublay da ka bor ba jong u. Ulai hial sa nekin tau. Bola pen mi pat yu Jesus Christ ni bayap. Panjab. Ya ka pop. Baik ka jing yap. U Jesus habanap lais ngi. Mangi pat. Lais ngi. Lai tayo. Lai benai. Let's see like Sdang in happen up. Namar ka Bible ka ang baublay juklet ya pi. Skap ka tin jong blay ka ang nong rai sam ka bakandai khat alan ka khat ong utrai juklet no ya ka jinglanyal jong ubaduk. Pada namar ka ni ka da Paul ka sitish ki nong romong namaru Chris Menbangi dang long ki batlot bor. Namar kaya ulayap ya pli yiki bamru blay. Di namar kani ka daw. Ngila ban experience banyamat ya kani ka bor ka jong blay bla pim yat yu jisu. Namar ulayap la pen bi ka snam nam ta jongi. Upol upsai kedar banyak thoi kani. Babon nang ngi klan. Isu ko mau Tanya ka jing yabu Yesu ingi klan jaga bay pat kabor. Wong kumne ka siti ki Filipi laila nong sipo ka tkot wong bang ani tho yau. Baja ka bor ka jing pimi pat jong u bat. Ya ka jing ya selok ka jing sya jong u. Deni por belengkot. Ngaduai aki por bengi ya mentah. Nginyoma sa sisien pat.
ya kani ka bor jong ublay ka jing im ka jongi ka bor jong ublay ka bala pen mi pat yu Jisu lagi bayap bodon kum kani ka bor menuru ka siti ki Ephesus lang ka meneng kong ka khot ka khanda ki ong kum ni bad ka ka jing kraw tam ka bor jong u shangi ki bangai ka bor lo trei how Chris man ba lo pen mi pat yo u na ki bayap baru pol o ngala ban ne ke baro hau ta ba pen chaj bo janga te kun ka balang nong rai no tho si Hebrew ong kum de da ka ba khmi shau Jisu nong penem nong penjana ya ka jinget jong i uba namar kata kajing kemen kepala bu hakmat jong u ulasya ya kading pna ngam tip ke wa pia lamba ka ni ka sngi ka jing em ka jong phi nei ka wei teng tip Baiainehskhem bo men sim jong u blai upasya wa ka don nut ka jong phi pa phi dan kam ya ka bor ka jong ublay ha ka jing im ka jong phi bangila ban yoma te ka ni ka bor ka jong ublay tangi mili phai sa gajat ka ding phna ka jong Jisu ka ni ka bor pi kloi ban wan phai pat sa ka ding phna panyo biat biang ka ni ka bor jong ublay ha ki ni ki por ki ba menta ba pet keleng ka Pyrthei ki do Jingkyrkhu lengi ki bangai hau blay wa im inum do Jingkyrkhu ada kan ni ka por ko banyo ma biang kan ni ka bor ko ba kraw jong trai ba khodi je phi ba pin dwai ban ngai ni jing dwai bleng khot ban ja rap ngi ban jan chu blay ton ja dwai bu janga a try ala kam pun so si ya me la bung sin akan ika pohon ngawan has lajat jong me hakajat kading phna jong Jisu ban kyrpa jame amen sat yang ada kasnam jong me banyo mo ma la try ya ka bor kata ka ba kra do kata kata mala pen mi pat yu Jisu na ki bayap yarap yang ablay banyo mat ya ka bor ka jong me hakajing im ko jonga namar nga pani kini baro hakatengu Jesus Christ amen balada pila doai kani kijing doai ko donu jong phi kani ka por kajing kulan ka jong ublay na ka ktien ka jong ublay ya phi kalong kani wat ki samla kin skol wat pat kin skol thai bat ki rang samla kin klan khoi Hynrei kita kibab kami you try kin pen temai bor to blain kurku ya fi baro amen ha ka ni ka por ngin ya poi pat chakawi benta ba kata kalong bangin yo biang sakawi pa ka jeroi kyrpang na ka Synod standing choir Shin ki
lupa balanam pendek shisha tinublay kaya tu lupa ngin pen kren okloy yana ka jingem yo can did try jisu on one man shim ngin pen kren panya shamba ku try pan yo shong hanta hari pernah Sdang yai ap yangi wan no gloy kat ba jing khang kapli tang ki bla pen kre tin yok yang ka jing pen e bakin la na du jog ba tri kren okloy yana ka jingem yo can did try jisu on one man shim in pen kren anya shamba ku try ban yo shong hang ta hari pernah on one man shim ngin pen kren panya shamba ku try pan yo shong hang ta hari pernah Kaba pengkut ia kaneka jisakri ke jangi yo blai kum ka jis semla KJP Synod sapngi ia kaneka program yusan ni hakani sem ajar rapho ne kaliang jonga kum sharman jo ka jis semla Synod ngamla klam pen pau ka jisungu ya phi baro ki prasamla ki prabangai ki bay sngap asya skor ia kani ka khubor jo ketika jo blai ke bangla yo hani kapor ba kom juru ngamla kan pen pau ke sungu ya phi baro ki nongkret kam jo ka jisna Synod ki bay dalang hani kapor ban pensit ban pensingan ya kani ke program ya ke bangi ngayo ban pendep hani kapor ka jerekat ke jo phi kalong ka jisingan ke jikimen yang ngi kum khut samla jong ke Synod ibaro ka wei hoi kyrpang ngamla ru kham na pen pau ke sungu ke krau sibun ya Rev.Dr.R.R.Cunville ibala ai preng jongi ke khubor jo ketia ke jo blai wala kalong ke khubor ke balangkot Hynrei ke ba ai mesim sibun yang ngi kum khut samla jo Synod bakani khubor ke bangi layo hani kapor nganget kara ya ki mesim jongi kum khut samla wala ngi em hapleng jo ke kapor ke ba hani blai na psat bor yang ngi kum khut samla jo Synod bangen pin klanya la ka jo ke jengeng ban syakri yu blai bat ban klain ru yalang ke jong ke jeng im bat yalang ke jong ke balang ke bangi ngidon de kado ngapen pau ke sungu ru ya ke balang berstren hang ni pok jayau ke ba priang subha ya ke jipen baik jongi ke jisna Synod bangi nyot pelong ya ke ni ke program youth Sunday
hakan kesnam ajar po di to blay jo ka jing suk ka jing ip ka jing snai unang kyrkhu ya phi ka balang ha ki kam ki ti jo phi baro bar banyalap ya gospel hakan ki Pyrthei ublay un kyrkhu ya phi kum ka balang hi baro ko wei tiani ka por nga sobha ba pynwai no ya kani ka jingkyrkhu jongi ublay ha kani ka jan miet nga sobha ban khod ya Rev.K.B Snaitang Executive Secretary in charge Jong ka Jingrwai Synod Sapngi bai sobha ban bukti Pule ka Jingrwai bat ban pelai ngiru na ka Jingkyrkhu pynwai Ini doai. Ko kupa ujangi bah peneng. Iwana jan jome hana ka step ini ka singi oblay. Ban aingo eme oblay man melong oblay jongi oblay bolari bersumar berada belakir ya ka jemu jongi. Wada peneng ini ka jing ka jing tre mu jing sirkai jong ka jem. Ki bai kendo kom ka Pyrthei ka ri ka jelai berkawai. Ngu eme oblay hana ka singi me pelai ngi ka kon samla. Jong ka kasi jantia Presbyterian Synod Sepngi. Haka bang yo ban pelong. Ya ne ka jing shakri blay ko jongi ban pendan buram. Ya ka ne ka yut Sunday. Ka wen ka sim kyrpang. Ya ka ba kum ka kasi jantia Presbyterian Assembly. Kala ai kyrpang ta kon samla haka ba yo ban mane ban shakri ya ma. Oi ko pa bi ka pa bisnai ulang imla ban don. Haki ying mane ke bakentang ke bakom ikon samla ke bagi jiyo ban sekri blay ban penan beram yame leng bagi program befer kam tam leng ba jone ke yut week yut Sunday Hynrei ngo email blay balam ba ke jingstar blay ban ai kun men reung yo ne ke pora blay ban mane ban sekri ban pen sngo ye khubor ke em ke jong me leng ba kiri ki kor jingstar leng ba jong kini ke ban penyo haki je mujingi leng ba ke online service ya ngo email play har ka por ban kren hangi lang bau shari jang me ya ka khubor ka ba em ka khubor Donbon ka ba khot yangi au play ko mi kun jang me kum no bang nang ban sania hame ki po pro jong ka jem wada peneng ni jing ki jing le jong ka jem kar khun ta au play ya ni khubor bat kyrpang ro jong shari jang me man ai u ka met ka ba kot ka ba khia au play banang la ban ya lap gospel ka jang me ha ka leng ki ri jong ka Pyrthei baro ko we Kyrkhu ingi kumi kun samla oblay haga bangi nang man hajani me hagi po boro jong ka jem ko jongi ban ka por ngi duai man Kyrkhu ki banta boro ki bangi liyo man pendap leng ba ka ka por bat leng ba jone ka jing shakri ban ka bang sami no na ka ne ka jing shem ka batiang jing de pla jingi da ka jing Kyrkhu blay ka jang me da ka ai ko jing ka badap ka bislay ka jong utrai ban pon em ba e jongi bulong Jesus ka jing ba ka jong blay ku pa para bom jikut lem ka jis lok ka bari ka batingen ka pen sai bok jom sem ba khoi tu kin lai ki blong ho we blay uda shong sa shong da hai lem ban ngi kom ki kun samla jong ka snat semi au blay ki ba persang ban pendan buram je keteng je me ki pol lamba ki lat pathai ke bor joni ki singi ki bang em on dalam ka ka balang ni jayau kum juk balap diang ni ki pen ba jongi lembat kum ju ya ki bangai ki khoi ki jamero ki badan ka lang sat lak ni ka ri ka Pyrthei ki ma mane sikri ki biro ki pendan buram ya ka keteng ki me blay na du mentab la ka taru amen